Khublei paralok, sa shisien pat sha kane ka channel ka jong ngi mo. Te mynta tip ngi sngewkmen bha dei. Dei ne em? Ka daw ka long ba ka channel jong ngi ka la ïoh 1K subscribe. Te khublei shibun eh paralok mo, dei nyngkong nyngshap eh te nga ainguh ïa U Blei Trai Kynrad mo, dei lyngba ka jong u ngin sa lah ban poi ha kane mo, ngin sa lah ban kiew, ngin sa lah ban leh ïa kiei kiei baroh lyngba ka jingïarap jong U Trai Jisu. Te kaba ar nga ai khublei kein ïa i mei iba support, iba ai mynsiem kein ïa nga, iba ai mynsiem mo ïa ba ngan leh ïa kine ki, ïa kane ka channel mo. Te bad khamtam ïa ki hynmen jong nga bad kynthei shynrang bad ïa kine ki khun hynmen jong nga ba baroh mo, kine lei ki dei kiba ai mynsiem bha ïa nga haduh katta katta, ni ki da ïeit shisha kata ka Meiduh dei. Te ngi smat mo, ngi lehkai lang, ngi leh videos lang, te dei lyngba jong kine ruh ki nga lah mo ban kiew ha kane ka bynta. Te bad kaba lai ka jingai khublei kaba kyrpang jong nga ka ïaid sha phi baroh ki paralok parajor ki jong nga bad khamtam ïa phi iwei pat iwei, dei lyngba ka jingïeit ka jong phi ïa nga, dei lyngba ka jingkyrshan ka jong phi ïa nga, ngan sa lah kein mo ba ngan ïoh, ba ngan kiew ha kane ka channel mo, ba ngan lah ban ïoh 1K. Kata ruh nga dang sdang nang mynno. Te khublei shibun eh dei ka jingkyrshan ka jong phi iwei pat iwei. Te nga ruh ngan nang ïai duwai na ka bynta jong phi iwei pat iwei. Kumba phi kyrshan, kumba phi ai kata ka jingïeit ïa nga mo, phi ïarap ïa nga, te nga te ngam don ei ei ban ai ïa phi, hynrei tang da ka jingduwai ka jong nga na ka bynta jong phi ba phin ïa biang ka kamai kajih, ba ki kam ki jam jong phi baroh kin ïaid beit bad ba phin ïa don barabor ha ka met kaba koit kaba khiah krat. Te paralok bad nang ïai kyrshan ma phi bad nang ïai like, share and subscribe kane ka channel ka jong nga, khnang ba ngan dup lah ban pynmih shuh ki videos kiba pher bapher mo nangne shakhmat. Dei lyngba ka jingkyrshan ka jong phi sha baroh ngan sa lah kein ba ngan pynmih shuh shuh kein ki videos mo. Te paralok ngam don ei ei shuh, te nga sngewkmen shisha haduh katne katne mo. Te phi don ei ei baby ban ong? Oh. Sa like and share and subscribe and press the bell icon. Kan ong nang ïai kyrshan na ka bynta jong ngi ba ngin dup lah ban pynmih video shuh shuh, ba ngin dup lah ruh ban nang leh bha shuh shuh. Te khublei shibun baroh. U Blei, U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi bad U Blei un don ryngkat bad phi baroh. Love you all. Bye. Bye.